Hi kalong kumbablaktif nakaliang joko party im ka party ka bayang halor ka nongrem pan ka jing angnot pan wanra e ka sin shar khadar ka babet ka bakhoj rei flai I kumto ka e ka ba sarkar kalale ya kitu ki officer jong kalok ayukta pat ka to kalong ka ikai ka balong labanong ka balong bi ai kuit kintir pat kalong ka ikai ka ba I ngem kum ka party ngem la ban sha ngem la ban priang ya ka bakum gitu kijing le nomor kan ye ran betang jing sedang pat kala ban hadian habo tu wei ban tip kum ta ni la tho e ga jaga ni la ai gitu ka press release ba la daga sarkar kam reinstate kam thung kam biang ye kini ke ba ka wei klem kanu kendon ka ba biang ngi kum ka party ta man sem jo jing sokhya I ong bangin sami syakmat pan persya ye kani kajing le jong sarkar te ba sarkar hi kum pitip hi kabar sarkar kabam jukwa pan bet ye kajing kenriang kaya sko hi na kalyang ki nong mikmat jo sarkar hi ki ong bagadon kajing tuna te habadon kum kata don kam ban pen bet te ngi kum ka party ta kata hi kajing tu te kum tu ngi ya don hang ni adu manem step kata kadai ka daw ka ba ni don hang ni Kena berjam tak syok ni. kumbangi abu nadu shipau hadu sau shiteng Doktor bila us batai, balai kita di sarkar ka weng ini ke opsa jung kalau luka ita. Kai kan rem juga. ingat harai kan bhash bu nada fikli shik sarkar ka ong ngi bangi deban puli bhai ye ki deki ye ki om act mo kan ingat harai ka bha e maka ka badon ka bor bat ka ba shim ye tu ka rai maki hi Balai bat pi dawa arim state ini. em bangi I de hang ta ken long kadon ke jing bombek te pat kum tangi sa don hang ni namar na ka da Doktor nak kalian jong sarkar kalau ong ba kajingmen ya gini ki laingot ki officer na Meghalaya lukai kita kalau ong kum ki rules jong ka lukai ta ag jong Meghalaya ba kini ki beri ki bamdan shu ag service kinumla ban long kita ki officer apong ka lukai kita dan iban Halor kita kebentar, ini nakaliang juga party, ikwa banong ya gitu dibawang ba ka kide kat kup ka ag, de subhaban de kubi bahai ka ag, kamtam ni gitu kiba kino aktif jok sarkar. But ke ba ngiu ihi kat kup ka ag ka klem ong ba ya kita ki in service secretary. Ka shuang ba ki ba syatung itu ka kam. Kim day ban long below that rank. Below that rank kabut dak itu ki basong thai ru kim day kapor bagi dak terekam kim day ban karang jong ki ban below that rank ka ba kabuka. Ka klem ong ka ak phenla ba ka klem ong ka ak ba ki day tang ki in service. Wa de kata kli ya kata ik sarkar. Barnga kerwa ye phi ba kli sarkar. Ya gitu no aktin je sarkar bagi ong temporary measure. Di khilet pan haba ngakwa ye phi de ban lingi pan nak sarkar ban pen I dak jing tho hai la tho e kata bala ai la tho ru badai tang tek badan hak service ngakwa ai phi ba pen lekli de ka nakaliang jong ka BPP ngila da pule mlei bangi mi sa surak klem pule ngila pule ngila pet ban ngi ba kadon ga jing le don bor jong sarkar ban kene ga jing le don bor jong sarkar ka kata om tangi ki officer Henry kata ya ke office jong kaluk ke ayuktahi namar ba hadin habut onom don shu bala bantrei bet renti ladaki officer ki shaweng kumni katu ga jing ong jong ki ba ki gen happen thung tang ki in service dei shu retired ga jing kali galong mano ba thung ki kade kini ka juk sarkar kamnei manu bathung bat kani kamdei ru ta kasin ban kong bathung ki ba thung man shwaru ki ki diet officials si denga kerpa je phi ba phinlet klik sarkar kumpi ki press ba phinlet pan nak sarkar ya kita ki documents ban ping shisha ya ka jingkeren ke jongki hangi hi ngila ba ka jing weng kam cho sarkar ya kini ko officer ka long persya ningkong ya ka kontrak ka ba ka appointment order ka ba sarkar hi kai bat baar kolong ba ki weng ya ke yaki
klem kono ka kendon but kamdon kono jing ong ba ya phila weng ba phile kumta but kamdon hiru kata kalat yaki officer ban dia dai ladi kita kan natural justice kamdon hapor ba weng yaki ni officer what yaki hinong triging jogi ru dalangi kwa ban pensange ni da ya thu yaki hindrai hang ni la weng mardo yaki but phila yo I ka daw ba ka sarkar ka weng yaki phila yatiblut kamdon kam hi ban dia batai ban dia bulktin ini barga ka bangi kwa ban krensai sarkar kalong ba ai ba ki pai ba jong ke Meghalaya kin nom du ka jingkermen halor ka jing terekam jong ke office Lokayukta kata kadai ba sarkar kan penting kena bagi pai ba kin nang don ke jingkermen bat ladang ya ailat ya kum kan ke jingle ke jong ke sarkar nganong i pinang ni sakmat kamen tu isu bangin ya keren ya kono ke jingle illegal jong ke government but kum ka imlang salang hi ke basyai kum ke imlang salang hi ba perkhat ya ka jing pha ya kum ke ni ke jingle jong sarkar ni dai ban mi sakmat ban dawa bakadai ban penkutno ban kadai ban thong kambyang ya kini ke officer ki yo kambyang itu ki officer Yan ang masang ya. Klempoi sih kita cakap ke bawah pimut ban pulang yang cing fi. Hin persang yang laman dia ban poi kita cakap. Mas teriak. Mas Mi teriak. kani gaji ki kanang dai tangga Kini sedang. sedang, Mas. Tangga jing sedang. Bardan kami mentang itanggi malelai buat cerita. Hi ka party ka jong hi kam dai ka party ka ba ma kum baki ba don ong sheu boss jong fi. Ni him ju don boss. Ni long bet kawai. Ni long kawai ka jing mut. E hangi compare don nem don ba aden. Kai apa ka jing ki ka dai bi halor jong ki nong rim. Ban ngenom ailat ya keno ke jing le ka ba long hi ai. Nu ka jing le ka ba khen snap so. Kata hi ka parti ka jongi ka yang pengkat bat ka jing kersan ka jing pat pa Parking iba sa takti mana dai poriwan sene dai phi ka attract some kind of penalty ne kai nakaliang fifi dan ngai ba bright So jongka lukai ta. Mengi pagi isu wede ki political appointees ru ki ba BPP ka demand ban weng yaki. Kai ka ba hatu kali ka bentai ki jongka niru. Kani kadai si benta namar nakaliang jong parti hakini singi ngat trai play I nila pha sibun ki city ban penkan mau ya ka sarkar halor ki bobun ki issues kani kadang dai tanggawe ki issues ndai kum bapi ong mapi abi dei ba kitu ki political appointees ru nakaliang jong parti ngin sim khia wat ya ka turu nama kadai ka jing pen lutput ka jing pen sabai ya ka pisa ka jong pat ba ya kini ki officials bayak kat kum ka act mo Lokayukta ha ya kini ki question bagi ki bala song thai na nei kita ki political appointees le WUR banano beri bala ki beri ki ba rem election ki beri ki ba jan bat ka parti ba kumnur ngam tep ki thung ki pelut ya ki nei kat ba ki officials pat mo ki bala kat kum kaan barong kam thung ki nei ya kini pat ki mot ban su thung kat baman weng kat baman tingha pan su thu wi namar hapori India hi ban penio ya kani ka Lokayukta Act kam dei ka basuk simpor bat kalong kabadong kam du ta kani ka body nama kadai gani ka body ka ban yarap ban te lakam ya ki jing bam sap ki badan hapo kani ka jela ka jumi tilada nang ni na basdang menta kini ki official ha bakila persang menteri ya ka kam ga jongki no ban pendep ya ka kam ga jongki I kumba nakaliang jong government ke persang ban tapi miau no ya kita ki paro tede nama kata nakaliang jongi ngimi sikmat nama ngismo ba kalong kabadong kamdu tarta amar kum bangyong ni gede parti ka bangi mi ban declare war against corruption so this is the first step dang ditang kasien jam ka baningkong dan sibun ki dang ni sikmat nakaliang jong parti bagi sim